Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kakenhon jong ginong yalam snong ka elaka darang hapo ka jing yalam jong udaloi uma perwa lemba bat wahe snong jong dauki haka arterik unaitung arajar arpo kila leit ban mudui syau menteri ketanat kampo ieng gejela uma lakmen rembui uba petru ya ketanat border area halor ka jing wan tei bian jong sipai border guard of Bangladesh ya ka outpost hak snong dauki West Jaintia Hills district kapadang hab hapo upot usam jong gari India. Nakaliang jong wahe snong gadauki uma mankrau rengksai ulayatu bagi sipai border security force ki baju pahara ya ka khapot hak snong dauki kim shimla ujor ne tuklar AARM halor gane ke jingwan jong sipai ya da khapot jong gari Bangladesh ban tebe ain ya ka outpost hadu snong dauki hakabai dei bat gani ke jing ujor jong ginong yalam ke snong dauki nakaliang jong ba lakmen romboi ubalong ru MLA jong ka war jaintia hak jing ekran bat ka Batisi TV ulayatu bo layakren marmar bat ki he sipai border security force bagin pensange no mardor ya ke jing tei outpost be ain dag sipai border guard of Bangladesh hak snong dauki Shushu ulayatu ru bayakani ka kam ka sorkar Meghalaya kanamla ban le ekran bat ka sorkar Bangladesh hendrai ka dei ka kamram jong ka sorkar India ban ekran lengba ka tanat Ministry of Home Affairs bat ka Ministry of External Affairs Tinglawan bat kendu ya i border minister i ba lakmen rubui ak dei bat ka jing wan china jong ki spy Bangladesh long po area jong kadauki atau kam ke jong ki balai lagi ni ki kuar baladap de ke jing keren jong ban nisa te kalong ba setara dulu kata nomor galing jong iri gila simkia ban lei ban sim action no ya tu ke kam balong galing jong iri kin kam perking susu kinam long ba big ngor susu bar gila kenturu yang ki try snong try bulu itu bangin melong ya ba in chania tangki BSF dan dia tangki way pat ki nong pek nong ni dai mangi itra hintur ngi de long vigilance ba ide ban long ki break ba pek bhai geno ba ka problem ka ba kini ki break na po ka jaga na ba ka jaga jumi bagi wan ban bantu dan dia ban capture ki jaga jumi yang lagi jungi long po ka dong ki sana ka jungi po darang alaka tinggi ipin ni kwa ba ingin pengklan ya kan ya jing tregi jumi nak kata penjada. Kadau hi ketiga nomor kejing sna yang di sipai BGP tengah Bangladesh ya ka outpost yang ki atau put sama apa jong India. Nomor kat kumentahi nomor PE ba put sam pat ben. Ti nitik sha ba ka jaka kajong ni badi India hang nu Bangla ni ti ka jingsna ka along ngali jingsna bi ai namar ha ka border hi ki ong ba kanu ka construction kimla man sna permanent construction de ngi ipat minta ba ki sipai janga Bangladesh ki ada ka permanent structure munda ka RCC ti ka iwa ka pensopsi yang ni kalong ba ka iwa ngimut ban sna mangipan nong tamdi hajan pila kam jangan no pila ru ke imeng ko man develop kanu ru ka jingsna nimla mati ki objection ini kita penengok pat bali ba ini BSF ru musim kia mar ka opus yang BSF ka dan hajrong hajan mar ka jingsna jong ata construction insya BSF la dim kia mar sini gila de ni ban raise ka objection de ni ba ki ken sting ni nak yang BSF ni pun ni tingila ai dah jinto merendam si Pak Isla Nungui di border minister di buat ceki bor jangan BSF tu la ai dah jinto mengelak tip segi di yang mentai kila pensange ande ya tu structure pak kadang dan pi nomor betul asna di nak liang jungi la long kepala hi ba nak liang sarkar ba kimweng no ya kata structure dismantle na ika kang bakan nombuk jing dia nombuk durance di kalau namar katu ka syanga ka home ministry mo kaya pa ni kan marka na kuwi kari te makadi ka border te kidang hapan ya kan swan muta ta te ikmi denti baka ke ba jing kan jungi bukan long kanyak mak kan long siso kular man sim kia ini tu namar
ni lingkwa iba kandang tu structure nomor boleh nomor ada nampak per katu kan sebu kejing pat ini dah katu ni lah sabun lah hamstem lah ikan ki mahaduk mentaruk ni pada bakin monra ni pila ba kemai ni nomor tu pila lah bonsnam hauja di main pila in 1273 dan jang wak muat itu ta jang tu jakai poin du pengibu apa nomor ndam ketika bakman gua bon ya katul ni nakaliang gasnong ni kwa ba ka sarkar kan simkia bang kwa ban snai ka maknang ka katukan bakman gua mar kaida ya ka jingtua jang kendo katu nomor lada ngin cui tu tumbu cing gasnong yang agak jaga doloi jong darang tingin na yang jong ilka hebra koi masnya jong tip ikene ke khubor ba na rumah song jong adoki ila pengkre wot ban ila long jing elang melipai jere tu jaga ila pe di sisa kalau ngapa pakala begini bis sipai bangla GP ma biong lo tur sempur sam jong India tenak leng ilka ila pengkre ila rai koi rai ban bu jing tho so home minister un pe lang ya kene pi hoi kadega don ka jing wan ya kandu na kilang kita basnong juga daki bat ki member jongka ilka daram na ka banta ka jing penjeng jongka ki Bangladesh ki spai Bangladesh ya ka jaka apa hara jongki hapo upur usam jong ke India ha ka jing sha ya kane maria tip pentip ya ngala kren ya ki BSF bat ki PSF kila pha pan sange mardor ya katto ka kam hamtu namar ba katkum ka jingyate kular hero bat ka India ba ka Bangladesh ba kino ke jingte kilong ki bayade bat ki kam pahra ni kam gwede bat ki kam yadari kalong hapo ka sispa san pheo ya kimde ban shna hanre ya ki we pa ki kam da ka jing sang tho jumot kilahi banshna dari sang thu jumut barka India bak Bangla re yakine ki bade ki ba la mpran kam ha ka no ko por ka ba sudan bajia ji mar kalam kimsha tigi BSF kala sim khia ya kane bat ngala ongru ya ki BSF ba ki de ban pe ba kane kam de ban long kumne omde tang menta hakil ki jakaru kam de ban long kata ka de ki kren jonga bat ki ne ki warshnong par ki bor eleka ki bawan ban ya kendo yanga kane kedeka structure kapakilashna tengi ngilapet nilamtha ya ki BSF bakin le ya kabudkam te ki BSF na kalyang jungki kadon ka proses ka ba kumno bade banle hakano kador banle ya kata kamut kikin sape hadin rei ka bakong san kalomba ya kane ka jingte hangne kamde ba mde bakinte nang tu pakatu ka jaka ka jingte kalau umde bansha ban ya shakma ka sarkar makhaliangim la ban approach ya ka sarkar Bangla directly ya ka bangila ban approach ka dalam ba ka sarkar India makane ka de ka kam ka bede bat ka de ka international ka hap ya lembaga Ministry of External Affairs par kun juga Ministry of Home Affairs te nakaliang ka jongi ka ngiklam ya tho saka saka Bangla re ke kine ki ki pat de ki issue ki ba yut kare kida ki ba ka ki bar pahara jang ka bada changi na kala ka India ki lahi bantem na kalyang ka jang ki na ba ka ji kando ladon ki ki jaj jinge na we posh par ka don be ka ji ka flag meeting bat ki sipai ki bade ha ka to area in charge to area bat ka Bangladesh balada de ki ba kham ki shubu IG national bat badai contemporary udah Banglaru kila banyak do ban sob ya no kam kaba mla ban sob ya kabala ya kaba dangla ban sob bakim la ban sob nalok haltin kata kin sara phasa laki jong ki central government la de na Bangla la de India in phasa po kai bor ka central government ba kan le ya kaban kam pi kata ka de jing ong jong ki priu bat ka deiru ka jing shisha re kumno ja kanu ko do ja kalong kaba ngimla batip rengi ka stress jongi kalong ba nakalyang jong ka sarkar kan gi kwa ba kan ka issue
ha ka bai de bar ka bangla kidon ratun ki jaka ka ba dangdon ka jing yap het bakin la ban yap bai no ban la jia ba dia kan ka fencing ka bagi ban fence ro ki de ban tik untuk construction ya ka e ka jing skill jong ki pa ba halo ka jing do jong ki ya ki jaka ki puta ki jong ki kata